Kathan sora kadai kebadon ya kajaka jung okai ke bala pau nambha bat kebakring hinong wan jung okai perthai na keleng kiri perthai hendrei hakini khindiat sngi belalet no kani kathan kala kenja jar namar kajing khang kerdep iki jaka jung okai kum kalat ban khang ya kajing sapriang kajing pang COVID-19 haki khindiat benai ke belalet no ka kam jung okai perthai kani kathan kala syak ta ajur na kajing mi ki huri hura hai chamati hagaba weu dkhot ka KSU lakla no na kajing syak thombor hagi barjilla Kajing bam syong suk syong san kalapur hakaleng ki benta jung kejela haga bala penjari ka curfew bat kene kelakta ekathan bat kejela berok kawai hakaliang ka kam jung okai. Hendrei ha baga syong suk syong san kalawan pai biang. Bentapat sekajing pang COVID-19 kelakta ajur ekathan namar kajing hab ban khang ya ka kam jung okai perthai bat kajing khang kadep e berok ki jaka jung okai perthai. Namar gini ki jinglong jingman ha gini benai ke belalit no kalabu ha kajing ek bakrau ki nong syong shnong ki bala khuslai menta sabanyo ek bam kadi ban pendap penbiang ya ki yeng ki sem ha gini ki arpuwe sngi badan ka jingkhang kardap ya ki shnong ki thau da ka sarkar pedeng ni ngan batai kum ngam la ban batai fi mo ngin hap priang hi kanya ke ke baki le tingin hap ban priang kan mentala da kim sa pat ya pi bapin song dia jing dia pendap penbiang kum no pat ya ki ni ngam nang syu ban batai kala di setengah bor belai namar ngingi im jak po mit bat setiap nang ni na yo ngingi di ki marba ngingi di ki e na benta ki brio sila da dei ba ka poi kata ka pu tingam am nang syu ban batai Hoi hakoi kaliang habang ngiting im jana kani kakam mo kata kisnam na do bangi play kani kerizon ti kalakta shisha na kaliang kayo kakod ti mdei tang na kaliang jong asimet kum ki try ba penia ikaniru na do ki batri bela ki ba kinong try jong imo ki ken take shin rang bro khoi ki ba ya besai yang hasemi ki khun ki ti baro ti kalakta hi ya ka yo kakod ki jing don kam jong ki man ka benai ba ki yo ti nakaliang ka jing ko jing khia hi ka long bakong san ha ka jing em ti ngin ya sha stom ke kat bakaja ringe du ba yo play pa de hi ba ngin yo no ikani ka jing ko jing khia bat ba uni khanyang jing pang COVID-19 ru unja no Halo kani kajing UMDC kathan ubderu Chief Executive Member ka KHADC ubatitas Starwell Khan ulale ekendo USDO ka Sora Civil Subdivision ban kli benia ekru kompen kre ajong sarkar bansa miki marba mardi ikipat ba ajong kathan kibam shem layo olat ban kamai nado ubnai rempang hado menta kibreu ki em naka tourism ki bun ki blasnai ki homestay ki jongki ki hotel ki jongki ki dukan ja ki dukan di bam di tenrei ngatharai ngin hab ania pensngo ya ka sarkar bahkan perkhat ban lai kini kibreu lada kalong ha kan ngono tiru kum ka kanja subsidi ya ki kenapa kinyo man sustain ya ka jingron ni kini ki hotel namarang isuthu ba mdei tang tu try bodu ki try hotel ni try homestay ki doni ki nong try ki jongki de ki phongut de ki spa ngut te kinumla ya ka ban siu tulop namar kum balong mentam pilai i kum don manu ki pai ba kimyo le se yo khauration ki hab ban thiet na ki dukan ten rei kum balong menta ki bun ki dukan haba ki pli mene ka sni kim don ni ki stop ten rei nga karpat ya ka administration ba ken thau ki lat ki lanti da kum no ba kini ki priyo ki badon ni ki dukan ki balayo ya ki pas ki jongki ba kin yo lan ban se ki marbam ki jongki ya ki tiar gitar ba kin wan ra shengini ki sinong ki thau ki jongi kenang baki pat ba haki sinong kinum don kanunu ke jingduna hakaliang jongki marba mardi tenakaliang ke jonga no mi khmat ngasngo ban karpat ni ka sarkar ba kansim dakinu pat kilat kelenti ban ithulut ekini kinong bala jongi kenang ba ali skinyo ye ka ka ba ka sarkar kalamang da mdei bandawat ye kita ki formalities ban pendap kita ki form dan rela da don tang ka jing pensya nakaliang jongka office SDO ru ngatharai kaniarap ikibriu ki jongi